Ha kane ka por ba u drugs u la lah ban jop ïa kiba bun ki samla namar ka jingkyrni jong ki, ka dei ka por ba kum ki kmie ki kpa kiba ha ïing bad ruh ki paralok, ïa la ki paralok ba ngin tip ïa ki lad ban ïarap ban pyllait lem ïa kiba la ngop ha u drugs shuwa ba kin long kiba kyrni, bad ruh ka jinghikai ban tip kumno pat ngin lah ban ai ka jingïatreilang ha ka por ba ka don ka jingïoh ban kem ïa ki nongkhaïi drugs. Kane ka jingtip la ïoh pdiang ha ka sngi ba ka Seng Samla Shnong Langkyrding Mihngi ka la pynlong ïa ka program ïalap khubor pyrshah ïa u drugs, kata ha ka 15 tarik u Jylliew 2024, ha ka por 6 baje janmiet hapoh katei ka shnong. Haba ai jingkren ha katei ka program, uwei u samla rangbah uba la lah ban jop na ka jingkyrni ha u drugs, u Bah Aiborlang Thangkhiew, uba trei mon sngewbha mynta ban ïarap ïa ki samla ba kin kylla, u la ong, ka dei ka por ba ngi hap ban ithuh ïa kita ki samla kiba la sdang ban ngop ha u drugs, ïa kaba u la batai shai ïa kita ki bynta naduh ka jingdonkam ïa ka pisa bad kiwei kiwei. Te nga ainguh ïa U Blei ba ïa nga i mei i pa ki strict, wat la san sien ïa nga nga la leit detox, nga la leit, ha? Ki kam kiba la palat nga la leh. Nga leh nga pyrkhat ki don ki paralok kiba nga ïeit ïa thoiñ ïa lai ngut. Uwei u ïoh HIV AIDS. Uwei u ïoh HIV AIDS namar u la sdang ban inject. La u pyndonkam ïa ki thyrnia, u ïoh HIV AIDS. Ha ka sngi u ïoh ïa ka kamai ka jong u, ka bnai, ka bnai. Dung sendung, ha tu ka por u dang pyrkhat ba phi ngi ym pat don bha kata ka jingtip shaphang HIV AIDS, tangba tang ïoh HIV AIDS la kut jingim. U dung sendung, u ïap sendung. Uba ar, namar ba um lah shah shuh kata ka jingpang, namar ba u khlem ïoh kata ka jingdih, phasi ïa lade. Uba lai u overdose hapoh ka karikhana toilet. Nga dang pyrkhat nga dei uwei uba saw ban ngat. Ainguh ïa U Blei. Hooid, bun ki lad nga kumba ong ïa phi, san sien nga la pyrshang ban lait, nga leit nga detox, kat tang mih nangto. Ka met hooid kam pang, ngam ju sngew shuh jingpang, hynrei kawei ka long ba ha ka khlieh jong nga pat ka pynkhuid. Te ka dang mar shu mih na ka jaka ba nga pynkhuid ïa nga la poi biang sha juh. Te kumta shi kumta ka poi ka poi ba nga ïeng kim ailad shuh. Ainguh ïa U Blei, ha ka por nga la duwai ïa U Blei. Nga shu pyrkhat mynta nga Blei. Long nga ju ngeit ba ki don ki briew ba mo ki synrai lane ki synduwai ki ïoh kata ka jingsngewthuh, ki ïoh kata ka por ki lait. Hynrei nga pat ha ki por nga duwai, nga duwai, nga ïam na kane ruh. Poi kumjuh lang. Mynta mynmiet la bret te, nga duwai la bret. Namar la dep dih, la sngewmih lei shuh, la khie sha mynstep lei. Hiar biang na to ka jaka, ka jaka te. Kyntang biang. Ïa ki, ha, ïa ki kot sisa ban dih. Ka long kumta. Ainguh pat ïa U Blei ha kawei ka por ba don kane ka crisis. Uba la dei u paralok. Uba trei kato ka kam. Pyni ïa nga, ka wai nga to dawai. Da nga la dih nga sngewthuh pleng. Nga ong, kumno ngam tip shaphang une u dawai. Naduh na kata ka por nga sa leit ïa lade ban enroll, nangta ka jingim ka jong nga ka sa phai. Ba nga ong ïa phi, ngan ym long de, ngan ym ïeng hapdeng jong phi lem da ka dei ka support kaba nga ïoh na kata ka jaka ba nga trei, ïa ki paralok ki jong nga, na ïing sem ka jong nga. Te kata ka dei kaei kaba ngi donkam ha mynta ruh. U la batai ruh ba kat dang slem ha ka jingngop ha u drugs, ka jingdawa ka dang bun, bad na kata ka daw ki ïit lad bad ban poi haduh ba kin tuh. U la pyntip ruh ba bun kiba inject drugs ki don ïa ki jingpang kum ka hepatitis A ne B, bad kiwei ki jait jingpang kum ka TB, bad kiwei kiwei ruh kynthup ka HIV. Na ka liang jong u Bah Aiborlang u la ïathuh ruh ba ka jingdon ki briew kiba ïoh HIV bad AIDS ka long phra shah ha ki jel kiba shah set kum ki koidi. Ki don u long kpa u kpu ban ïalam ïa u khun ban ïoh ïa u jingsumar. Jai u ynda ngi la sdang ban ïoh ïa u jingsumar, ba ki ma sdang ïa u jingsumar ki don u ju leh ïa ki test ruh. Te ngi la leh ïa ki test, to don bok u khlem ïoh ïa ka HIV AIDS ne u don ïa kawei ka jingshitom kaba don ka hepatitis. Bad bun na kine ki khynnah kiba inject kine ki jing inject drugs, ki don ïa ka hepatitis, either hepatitis A ne hepatitis B. Bad ngi shem ba ka dei ka time bomb ngi ba ngi pyrkhat ba bun na kine ki khynnah mynta lei katkum ka jingriewspah ba ngi leh ki test ngi lap, lada ngi test 100 man na kine ki khynnah ba inject drugs, mynta 90, 95 ngut kin dei kiba don ïa kane ka hepatitis symptom. Ba kane ka hepatitis ka lah ban ïabit. Kan ïabit kumno? Ka lah ban ong. Pynda ngan ai nuksa kawei, phi ju kynmaw ne em, phi ju ïoh ki toothbrush, kito ki shu pynïap kiba don jingtap, ki jingtap plastic. Lada kine ki toothbrush ki dei. Lada u khynnah ba don ïa u hepatitis, u shu pynïap, u buh, shu buh kito ki bahaïing basem ki buh lang uto u toothbrush, uto u toothbrush u ïadei. Wat ïa une u khñiang ha Titus u lah ban im ka jaka kaba kham dum, u lah ban im, lai bnai u dang lah ban im une u khñiang. Te lah ban ïa bit tang utu u toothbrush lah ban ïoh lang. Te kaba jia ita i kpa ka long ba uta u khynnah u pyndonkam da ka blade shu khrut thymmai jong i kpa. Ita i kpa ïoh lang hepatitis. I mynshuwa ka rem ha kane ka jingshitom hepatitis. Tang ban test ruh 800, 900. Ki don ki nongïohi kiba lut ki lak tang ban ïoh kane ka jingsumar. Don bad mynta nga ïoh, don ka free treatment ïa ka hepatitis. Te ngi lah ban, ka don ka treatment kaba ngi lah ban ïoh ei. Tang ba donkam lah ban ïoh ïa ka Civil Hospital. Te kum kita ki jingshitom kiba ap. Lait nangta sa kiei de ki jingshitom kiba ap, ba ma ba hai khamtam kiba dih kine ki jait jingdih. Ka TB dei kawei. Ka TB ka dei kawei namar balei? Ki bun kine kiba dih, ki la peit mynta wat la hawai ngi la ju ïohsngew na ka por ka por ki dih kine ki jingdih mo. Ki dih bun sien ki jaka kiba kham kynjah, kham jaboh. Ha, da kaba ki buh kulmar ki thyrnia, teng teng ki bun na ki mrad ki thyrnia bad ki ruh. Ki buh dih ki jaka ba kyndong kynshrot, bad bun sien kito ki thyrnia ki don ki jingshitom. Ba ka jingshitom TB lei ka kham, phi namar ka HIV bad ka TB lei ki ju ong ka ïaid hand in hand. Ki briew kiba la don ïa ka HIV namar ba ka immune system jong ki ka la tlot. Ki kloi ha ban ïoh ïa kine ki jingshitom ka TB ki. Ka ïa bret. Ha, ki ïa spread. Man la ki district jails ki don mynta namar phi i kumba phi ïohsngew ne ba Anil kren shaphang HIV AIDS. Ka jingjyllei jong HIV AIDS. Bad katkum ki jinglap ki jingshem ha ki research ki la phah, ka jingdon jong HIV AIDS hapoh ki jail lei ka long phra shah, phra shah. Rim Hindi ki ong aath guna. Mane phra shah ïa ka jingdon jong HIV AIDS ha ki general population. Ta ka daw ki donkam ban pynmih ïa kane ka project. Te nga peit ïa ki baroh kine ki district jails mynta hapoh Meghalaya. U la kyntu ruh ïa ki kmie ki kpa ba kim dei ban don ka jingsngewlehraiñ haba don kiba ngop ha u drugs ha ka ïing jong ki, ïa kaba u la ong ba ka jinglehrain ka dei kaba ïalam sha ka jingjot, namar ki don ki lad ai jingïarap, ïa kaba u la batai lyngkot halor ka jingshem jong u bad ka jingim la jong. Nga kwah ban kyntu ruh khamtam ïa ki kmie ki kpa kiba don ïa ki khun mynta kiba lah ban dei kiba ki ngop. Nga ju shem bun sien hadien ba ka jingwan jong ka COVID, ngi lap, ha ka por ba ka don ka COVID nga dang trei ha kane ka jaka, ngi ai dawai ki briew ki khynnah kiba la ngop kane ka jingdih. Kaba nga mynshuwa nga dih dawai. Hadien kata nga poi ban trei ha kata ka jaka. Nga lap ki don ki kmie ki kpa ki ong, "Eh, lehraiñ jong phi ban ïathuh, ban pyntip balei ba u khun jong nga u dih." I don tai wi long kmie lei ong ni ban ïa